Tiga start ka bakman ya fi sai sin pan ai hublei ha ka kerteng jong Jesus Christ unang panim jong kani kalong ka step witness din tengok pak ban ai jing kai fi kumba fi ji na ka por shapor ya ki YouTube bang ilek ban yarap ya gospel ban duai bapang ban be iksud tingong fi ka jing kai ka dan kam om tang ka jing yarap. Tiga topik kebangan keren ni fi mentah kalau how to fi penlong senran lani hakiwei pak ki kentin kamot kumno ba fin long senran jong Jesus Christ lani ban penlong senran hiwei pi na ka gospel kani kentin senran kawan ka gospel Matius fin da puli kal nong ka baship ho kat khat ka baning kom ni ti habaw la khat haladi ya ki khat armot ki senran jong ula ai bor ki halor ki men sim bom khu kat ban be no ki bat ban penkhia ya ka jing pang baro bat ka jing khrau baro kamat ka jing long senran nong fi kalong haba Jesus Christ ukhat ikti khat armut senran shwa kani Yohanes nong pen baptis ru uladan lagi jom ki senran ti ka phang menta ka bani keran kamut kumno ban long senran na ik ta ka jingmat ban long senran pi inga ko ban ong fi menta ki por film ju khami snow show ye ni ka ya ka jinglong senran lani ya ta ka jing pen long senran ngim da kham yo snow show ngi snow ba ni silong tang ki banget jong Jesus Christ how to feel anget Jesus Christ ti barok na fi ngatrai nang hawat na anget ndrei an kelipat e fi how to feel long senran ya how to fi penlong senran pu ye ki bai ne kani ga jikeli ga lo badan kamba ndrei ha ki por jong Jesus Christ bat ha ke por jong ki apostle kani ka jinglong senran ne hak kerti parang ka baki ong ka discipleship kalong ka badan kama pinsai i to hapo YouTube channel ba fin i to ka deka overflowing life discipleship ministry kamot ba ni kwa ni nang ni kwa ban om tamban penlong banget ya fi om tamban shuduai jing pang ya fi ban be su re banda yo ban penlong senran kali gani kan ka thong ka ba Jesus Christ ubu fi ini let menta balik ngong ka thong ka bau Jesus Christ ubu ini let menta na ka gospel Matius kal nong ka ba arhu pra ka khat ka ba khat pra ba ka khat khanda gospel Matius kal nong ka ba arhu pra ka khat ka ba khat pra ba ka ba khat khanda da snap ha gini kentin Jesus om Jesus ti udawan ula keren haki uda om la ai hanga kabor baro habneng bat ha khandau snap ha ni kendin bakhat khandau nama kataken to khi da let no mapi to penlong senran ya ki benriu baro da pen baptis ki ha ka kertang ka jonga ka jong ukpa bat ka jong umkhun bat ka jong umen sim bakhun kat khat ka ba arpau ka ong ne da hikai yaki ban sumar yaki ai baro kat ki ba ngala hukum yapi hakmi ru ngalong ringkat bat pi halakasni hado ka ba waino ka perthai pi hakmi ngalong ringkat bat pi halakasni hado ka ba waino ka perthai ka pat wai hapo ki hakapor jom ki senran jong Jesus ndai kani ukran ya ki pateng bah dia do kai ka bang akwa ban ong ni baka jing penlong senran kaya per tang na tu ka basulang nang but mok ne ni followers Jesus Christ haba uji ya kini ki khat armut senran ukham shem penlong ki tang ki followers lani tang kita ki basubut hakti hak jat jong Jesus pi haba uji Jisu ula udan ka ikhtiar udan ka bor udan ka sapru ban keren ban penlong nong bu pilai iba haba Jisu le
keleng ki pat ba shen wood kakti pram on the crowd followed him lani kita ki pat ba ki boat yu rai u jisu kham sngow tana ban penlong senran haba ujiet ikini ki khat armut ki senran ni fi haba kilong ki tu ki nong tong dok kha u jisu kres wang ngan penlong fi ki nong tong bri kaba mut kumnu kaba mut ba kin job men sim fi hakaba sedang jongka jingat jingat ministry jong jisu kres ule umno haba khat ikini ki khat armut senran umdei ba ushu pensyong jasbe ki wat sngaw ye ngan kan ni tin jasbe mat ba ushu pensyong ki klam kam jam mo briu ba jasbe mat bom dan man nang ban perkhat bom nang ban le kanu kam rai haba u jisu u khat ki ini kini ki senran u penlong ni ki ong tang ki nong bu chungu rai penlong bakin long senran ka jing long senran kamot ban long sha hikai ong tang ban sha hikai dakak tien rai u hikai ru yaki ba kin le ya ka ka baule pi wong ni snap ba ni ban snap ba ka nong ba shi phau jong Matias ngan puli biang ti haba u jisu hati haba ula khat haladi yaki khat armut ki senran jong u la ai bor yaki halor ki men sim bam khut kat ban be no yaki ban penkhia ya ka jingpang baro bat ya ka jingkro baro pi hone kamot bau jisu wa ka ikhtiar ki ka bor ki amtang bakin shong that dre bakin be ki men sim baman bakin penkhia ki bri bapang upha ro ki banyalap ya gospel fila ya sngom to khat ka ba khat khandai jong Matias nang ba at prawang namar kata ken tu da khi let no mapi tu penlong senran ki benri baro da pen baptis ki haka kerteng ga jong pa baka jong khun baka jong men sim bakhu da hikai ki ban sumar ki ai baro kat ki bangala hukum ya pi hakmi ngar ngalong rengkat api halagasni halu ka bawai no perthai mot habau jisu ji ki u hikai ki practically lani u hikai ki bakin le ye pi shim benut ya ka ai ka ba u lanang no khpa man le ude u jisu de u wan ka jinglong do ude u khun ublei ude u blei bat ule ya ka ba ublei hukum yu ule ya ka ba khpa ju ule pi ude ublei ulang maring kat ublei kani kamot ba ulang kampo re ulang maring kat ublei ka ba mot ni ya ka ba jisu ule u hikai lang ki lada u jisu be ksud ya ki senran u hikai ban be ksud ki senran jong jisu kris ki nang ban be ksud lada u jisu kris u penkhia ki bapang atau jisu hikai u ki bikin penkhia ki bapang fin lak bon sin habau jisu kris u penlong senran shu pensyong ki haki tu ki sau ki 4 square walls ko haki tu ki sau kan ro jangka yeng mani Henry ule kum no finapet pulis na gospel Matias Markus Lukas puli ya nakini nagi sau gospel na gospel Yohanes ule no jisu yalam kelang iki ule skirut duriam ule shaki shnongren uyalam lang iki ni kisenran bat kini kisenran habaki yo jisu baule untang bau hikai ki da kaktien ho hikai ki da kaktien ro Rai haka juk por hikai ki practically hikai ki kumno ban be exto kumno bakin penkhia ki bapang kumno bakin yalam shu Jesus Christ kumno bakin nang ban baptis timentang ong kani ka jinglong senran kala duna ba ladang hikai pi ka roi balik ka kani ka Christianity ni ka discipleship ni ka jinglong senran ka roi mchana mar bakini ki senran ha bakila nang makipat kim shim la pen kot chaladi ya katu ka ka bakila yo no Jesus Christ namar kis ngom thu bakinom lak ban Islam kini me ka no shi spas nam kim bu te haladi kim khap nap te la da kilong leader reldi amdei ka baki shi pen long nang bu te amdei te baki kwa ban pen long nang bu tang e tang bakin shi bri shi bu te ki shi mane rai habau jisu hukum ki ru ki pen long senran mot ka ka bakile lada ki alap ya gospel ki hikai kini ki bayu panyalap ya gospel ki hikai ki bayu bikin beksu
ki hikai ki bai kum ban pen baptis beriu fi am sham khangla ini de hang ni ka rai hin mencha bat ka dan shisha ka ka bor baki ni ki bam ngai tu ki bam pat ngai yo Jesus Christ ki bam tep tu ki da kala shisha tengah kali ya fi how to fi la long samran na fi shungai fi la da fi shungai pim le yo Jesus Christ film piklam sai so piklam pat le yo Jesus Christ akali fi kitu ki bal asham haki yang mane de ki bun senam pila julek yalap na me gospel ngam dei banga bishari fi yala dir macam semua tu kumju ngahikai Sunday school ngashong sa antu 4 Julai 4 cakap percaya ban let sisa kita beri kiba dang syakte merawa kapau kiba dan kam saya Jesus Christ ngamang ka bas ni ban hikai Sunday school henry fila long sebenarnya fila orang lam sian em kita beri kiba syakte syakum kapau fila like load nya em li kapau apa fila ta fin let sigi Jakarta yang fi fin long sebenarnya penyalap ni gospel fila juduai ni em beri ba kiba pang kin yok ya na fi ong dai tang ni we badan kajing kaktian jong bleng kong ba haka fina pulis fi city pol city ki besas wang ba itu ki jing ai wa kidang ki beri badan jing ai ande kitu ki jing ai ki long ban tei ka balang ban dei ban tei ka balang ban equip ni ban penking atiar ki bai bikin le ka ju dai hang ni kan rai jing nok stan fi fin dala le sha ka pertai sha ban yalak gospel fin la mi sha ki na ki ba tu ki sa kon ro fin sa stu ba film la ban le kan ni maroi ta daw Jesus Christ wang tu duai nang mataki nong trai nama kalengkha kalong ka baberli ni ka babun re kinawat kiluna ma pray for the laborers wang ma di ni dan kam ban smok tu ini ga jing penlong senran kum ngani tu fi haka ani ka ministry jong ni ka bangile am tang bangi shu khat yaki beki berikin bot ni drai ni dakwa ro ban hikai yaki bakiru yakani ka ega bangile bangi duai beki beri yokhya yakani ka juk ni hikai bat kidale syai kata ni da penlong semran ki bat ana mi fi ngim ju bat sa pat yaki bakin subut ni lada kila san kila he ni pelat no bakin le ka juk kan pi ngana mi fi lada pi penlong semran finum benut baki kitu ki babut ya fi kitu ki balalong semran bakin mi no na fi bakin le ka juk kam kin le sang no la ka juk namar boleh ki paniar sa ki himau boleh te mendai baki wan bapi wan ra sel di te hang ta fin song tu jing long koridor semran sukhen ngan ai nuk sang tau beri bawan nanong stan kum no but be yang baro jing mendai ka ka bangan hikai nang ni an hikai ubum le ka juk kan un be aksud un duai ki bapang un penbaptis ki beriu bat un yalam ki show Jesus Christ gane nam ta de daula la ban yang kejat belingan ngan bat sai bu belingan bat sa ngan dam ni u le mata ni bitar ki beriu la ki mi ngi yang mani kidan gajing penslet yang mensim khot la yo la nang ban yu ki bitar ya are ni ham penlong te ni ban but ban pen khram you know rai ban pen kraw ki hima ti trai lang ya kaju te ban pen kraw ki hima jong ble man ai nu sai fi manu na ki kmi ki pa jong fi ki bakwa ya ki khon jong fi ban chu shong sa hi pi kwa ki ban shong sa saw ar pau lai post nam saw post nam nu shong just be sa hi tre shu ban let wat kam mat jam dal di tre shu ban let sen ya ka long yeng ban yo ki khon ki ti kaju kan ga jing long sembrang lada fi ki la san na fi balai fin bat sa iki balai fin benut sa iki fi kwa bakin num le ye kin chuan sa iki kin chu duai pastor penduai na ni jipang na fi kwa baki mendai tang baki bakin pa penduai sa fi ndai bakin let ban penduai si beri fi la dangi sutu jing pelong semran ai ki mat le se kham bhai fi tip si pausha ai maki ha ba fi hikai kin san ar pausha kata kan ke jing kemen bo blem na ngin benut yu tingim khat te beriu shana ni khat yo show Jesus Christ le hang ta bang ismo thu yu ni jing pelong semran mo nginum kwa ba ngin tan niam le di rai ngin tan sha ka hima jong le kan roi kan ke jing nom tastan namar kin dan ni beri badan ka ikhtiar man yala kin dan ka bor ban yala ka ikhtiar man simu kin dan ka bor ba ki duai beri ni yok ya kin dan ka bor ban be ni sim man kan ka kam long tam ba ka jong wei kam long tam man le manga
lani itu parlap jama lani kibai kibarat musle andre bangin hikai kibai ya kajing long senran fi Jesus Christ ukhat khat armut senran kini khat armut senran kinang le ike bu Jesus Christ le Jesus Christ le wam la da finget na fi pan pa greater things you will do ne ki kam ba kham khra ba fin le fi shim benu ban kot tang haldi tu jingkai mai thu ifi lada fi dei nong hikai school mai fi dei principal yang school fi kwa se begitu khna jong fi kin chu sa kelas sa nursery ne fi kwa bakin ke kerdan ne fi kwa bakin kin pass matric na kelas fi ne fi kwa bakin graduate bakin sa bakhnan ba ki kin salom kin hikai hikai pat kin sa hikai hikai pat na school kan rai ka education system kan rai ni dai la fish kwa ban sa kot sa aki ban chu penlong nong bu te kunu kin yasan ni la du kan ga jisong thu ban penlong senran kumut ban penrai hi mau blai bandai hikai praktikal kan mento yu la fi shu snap yang na ka por banga keren banga pinang bandai fish ong tu dap da jing pensle rai ya la di fi khamyo jing pensle kan mento yu kata kam de jing penlong senran re la da fila yo si sai kan ga training but fi da nang ban le ya ka e ga bo jisu na ko ba jisu ko no wong khit tu dalit penlong senran pin pet haka kam ki apostol kalnong ka kalnong ka bapram pini hang to habakini ki khat armut apostol kim shu penlong tang kinong bu ya kini ki bri habakila adat ya lap ki kila kala ka bomot ki bri la yo pen baptis kila yo men sim khut kadang kajing pen sistem ban ha balang na ong to bat kini ki apostol ki yaini ha Jerusalem hanrai kitu ki bala sya pen sistem ban kisah kama kaktin yung blai ka itu ka kisah kama to baik lada fi kwa ana puli ni fi ni kam ki apostol nang ba ban pen shisha ta bat dai begini ki ba pen sakama ki ba la ha gospel ban mai tu fi pa ha kata ka sni ti kala jam ka jing pen sistem ban kan ka dai ki na ki kam ki apostol kal nang ba pra ka khat ka bani kom tar ban ha kata ka sni ti kala jam ka jing pen sistem ban bakra ya ka balang ka bah Jerusalem tila pen sakma ya ki baro kelang kiri Judea bat Samaria lat satang ki apostol pai mat satang ki apostol ki ba lat ka jing sya pen sistem ban peti ki ramba bare boleh kila ya tap ya Stephen bat kila penlong ka jing yang beri ka bakra na ka benta ju Andai usol la penjat ya ka balang udah let rum malah yeng bat baula ring no iki beri senrang bat kentai la ai no iki syaka yeng bendi bat ka khat ka basau no nama kata kita ya ki bala pensa kama kila let kelang tidak yalap ya ka ktien ya kata ka ktien bat kila let kelang pi kinang ban yalap ya ka ktien kini ki balawan syaka jing penyem ki bala yo ira jika arsisin kinang ban yalap ktien kinang ban penbaptis beri kinang ban beksud kinang ban penkhia beri wapam karoi ken kakam ila da fishu pen sakot al di kumno kan roi kakam la da ngim so thu ni fir finum roi wat ting so da ki beri pila penbaptis ki pila hikai hi ka babiam bari fi ko an pen song sa ki ong ki khile yala pe gospel khile le ka ju tha le jom ministry se nang pen roi se kan le yu ta kan e yu bari fi ko ban bat sa ki balai fitian balai fidan ka mensim of competition balai fidan itu mensim jong ka jing snow long ayu ki bakhat khun swat ula ai balai wang ai mensim ko fi finum long khun swat ai tu fi lada ngadan i ministry ibang asya yalap yang tin jong balai mo ti ngan on fi ngahikai ki bangi kendu untuk kisni tiba nila ada wantere jamir nanta de sandiru jadi kai ki ngong sansnem nang ni syakmat kamdesu ba pinchu syong haju pili ban long pili ban la ban thau ka wei pat ki ministry ki ba kham ba ban penlong senran ki wei ban yalam ki wei ban hikai ki kum ju kin le kinang ban yalap ki tin yong blai kinang ban penkhia bre kinang ban be su kinang ban penbaptis kinang ban ajing khwai trai ki di ban nang ru ban hikai ki tin jong blai film kamen se fi shkwa ban chu syong sa se aju ban long nang bu ne fi kwa ban le e nang ban tau tra pe lada film le e nang ban tau tra film le ki senra balada fi hikai ki bai fi kham ban long senra sung tanak ru blai ani tu fi nga pe na ka gospel you honest
lada film hikai ki beri bukin seiso kajing seiso kanu kamut kumno ngala hikai tu video kajing seiso kamut ba haba fila yo kajing kunem fila ma pe uji sukres fidei banla ru ban yalam ki bai sukres sundai tangkani ka kam tang posto kani kamut kani kala bakala ni kani baro dei ni di banla ban le ka kam pen wong kumno kat ka bapra ka gospel yo honest ka nong ka khat saut khat bapra ka ha kani la pendan buram ya ukpa jonga ba fi sei so shibun kum ta fin long ki sinran jonga fi pendan buram ti iwei na pedang fi bapet ini video lada fi sei so lada fi la ban yalap ya gospel fi la ban penbaptis bri fi la ban be eksud fi la ban penkhia i bapam ka pendan buram ya no ang yo bri yo blai ha kani la pendan buram ya ukpa jonga ba fi sei so shibun kum ta fin long ki senran jonga ta kan fin long senran ublei lo khat senran fi ublei wang to hikai ki bakin nang ban observe ko hukum pat khat ba ar tang ya le biang wong no wong da hikai ki ban sumar ki baro kat ki bangala hukum uji sukre su hukum kum no wong khilet ban perlong senran pila hikai na mi ki beri bakin bot ya hukum jong ji sukre pila hikai na mi ki bikin la yala so ya gospel pila hikai na mi ki ban perlong senran namar wong no wong dah hikai ki ban sumar ki borok kat ki bang hukum ya pi hakmi ru ngalong rimkat bat pi hala khasmi hadu ka bawai nak percaya ang kani kamdai ya tang ki khat armut ki senran kadai hadu ka bawai nak percaya mat ya kita ki ban sawan ladang isno tu ikane ublei kemen sipur finom du te ka kam na ublei blei fin ting that finom du ublei ai fi ngangan ong tu fi ladang masuk tu ikane penong senran ta Mastu ika ibu Jesus Kristus wong kaling ka berli. Daki dak man kasing anong fi man ka janmit. Daki nyau kramut kibri ki phone ya. Ban pak duai, ban be episode, ban hikai gospel. Pi tarai galak si unle marwai. Ladang asu penlong nang bot. Nang ngahap hikai ki wei. Tang man itu fi gidan nak penang fi blak phone yang ngami asu pensim. Namar belai bat ka kani ban penmi ya YouTube video bat banyak ya gelap gospel sakawai ka bang terekam ban sai khut tak tengah pan mak na fi bang amla iwi ban phone shoot fi no boleh ka kam kalam ka babun ngaso tu omne re dan dak kibun ki wale ya kani ka ju ka kam ban penlong semran ki wei ka no ka jik thiam ka no kan kam pen ki kitu ki ba ki fi ki numpet tang show wei andai dak kibun kini ki balong semran ang takin kan roi ka kam fi su tu na me kha fi kibun ki ban lek duai bapa kibun ki ban penkhia kibun ban lek counseling ministry ya kani kita ka leadership mot kam dei ba fish pun long nang bo fi ka leadership ka balong ban fin hikai ka wei ka ba file but kiru kin san kiru kin nang ban lek ka ju that is leadership training that is discipleship training kata ka dei ka jing hikai ban penlong senran aman pen shu shong shu kitu man ka sni kilat je sang sunday kim nang ai ni ban lek ka isu pak penduai sa beri kenang ke te ladam kam hikai kumno kin kinang kala dai ka porte ba ni let biang saka kitin jong Jesus Christ ni let biang sikam apostol banda hikai sate naka benta ka burong blai nang fi kublai shibul da fi kwa ban kontak yang badaka baki itu ki ba hikai ban penong senran anong fi kontak ka Facebook page Shandon Remai Swear nama ladang ai fi number ni tengkang kajang miok show deki spak ngot kini phone tela da fi contact personally ngayo banda hikai hai fi contact yang lani follow yang sa text po messenger Shandon Remai Swear mo te kublai fi ba kublai kerkui fi lada fi layo kajing kerku nakani video like share subscribe but dah klik itu notification button ba finyo ki bai pak ki videos ni